hakabuning ngi aingu ublay bangi yo ban beteng yang sa sisi ni kani ka jing syakri ka jongi hagani no phais ngi aingu ublay bawla don ringkat lambat ka jing la ka jong ka jing seng samla jong ka balang kerpang ya kani ka tayo hibaro sitiyo ya ka bawlay la don ringkat ya ka we ka program ya ka ba kum ka jing seng samla ngiyo ban rakhe ya kani ka youth week hagani ka snem o ngi pun pau ka jing sungongo ublay ru namar bawla play sa sisi ni kani ka lat kum ka jing seng samla hagani ka snem ngiyo ban rakhe lai lu kum ni kum ngiyo ban syakri lang ha ka ying ka bakantang ka jong blay kum ngi tip kini ki arli ki snem ki balalet nyo ngim sim la yo ban rakhe lai lu hapreng ka to ka jing pang khlam ka blasar hakaleng satlak ka prthei wat hadu kani ka jela ka jong iru nrengi aingu pat ublay bang iyo kum kani kalat bang iyo ban syakri lang kum ki khun ki jong blay ha kani ka no phais ngi ha kani ka por te nakaliang ka jing seng samla ngi khot nge we re phi ki para banget kani ka jing syakri lang ka jong i lingba jong ni ka por ngi ai khublay ru na ru i pastor jong ka balang ki teman besan i pastor iban saai ka jing kren shibet ha ka por kabay insai ka khubor na kaktian ka jong blay ni ai khublay ru ya gi teman san ki balong ki nong sharai jong ka balang ya phi ki dukhot ka kumti balang bat kumju ru ya phi ki parabanget na du ki long kumi ki long pa kerpang ki para samla bakani ka dei ka tayo jong ki samla bat kumju ru ya phi ki hep ki baret kat bala ban ya don na kani ka por ngai khublay phi ka kerteng ka bathiang tambat ka badon bor tam ka jong try ba unang panim jong Jesus Christ tingin ya chaprang no kani ka jing syakri ka jong ublay ha kani ka por te shwa bangin ya chaprang tungin pendem shwa ublay ka jong twai ngi pen kantang hakmat jong me ko kon rat lingba jong ni ka por sa si sen pat mangila yo ban berteng kani ka jing syakri ka jong yami atrai ha kani ka no phais ngi ngida duai ka jing da ringkat ka jong me ka jing alam ka jong me ko try ha kani ka kenta ka bamanta pat try jisu be ko mamla don ringkat menem step ka jing syakri ka jong ko try ai bu men sim ba khu jong me unyat la lut sa chi sen pat lingba jong ka por ko try ngida duai ko try men kar khu ya ka we pa we ka jing syakri ka jong ko try na du ki jing rwai ka bangin rwai ko try jisu be bat kum jur ko try having yes ban sngap ya ka jing puli na ka tien ka jong me bat kerpang ko try jisu be ba ngin se mat ka jing ya ka jing kren ling bau syakri jong me ko try ya ka khubor youth sunday ko try ngida dua ka jing alam ka jing pensat bor ka jong me ko try ling bang ka jing syakri ka jongi naduk wasdang hade ka bawai no ko try bagi ke barok ngin sa pendep ka ni ka por ko try kinda long na ka jing alam ka jong men sim ko jong me sim ko try ka borom ngi ai shame hakar teng jisu ngadwai amen hakani ka por ngan khot ya ka kwai jong jing seng samla ka nyalam ka to tli ni ka jing ruai hakani ka por ngan karpat ya ki kwai jong jing seng samla ban nyalam ki jing ruai pan heman sim hakani ka por mi ka ben ta chong a tu or do tam ya ka perfect Ching en chong na ai ngan ya good fly ban me lem mat me lem mat me lem mat me lem mat me lem ter na ching en chong na
รู้ไว้อันโยกาเจสุเอ็มนิจิโซปาเปเทยานาชิกองนาอมเชติตัมบานาโยยาตาเตTeng bang ye kajing ruai ke balai sepak kendai pu ahat. Lai sepak kendai pu ahat. Oh, babla. Marwai ngeyeng de cing lengo. Yujisu nong Nazaret. Balai syau iet kumyanga. Unong pop ubatngit dam. Marwai ngeyeng de cing lengo. Yujisu nong Nazaret.
takut kilom trong kahit siya'y sipay Kristang tumi Tutok siya ka sa tinggali at masigad ang Sang tong trong ni nong syun tikel laga molong pinsen Ikim jingin kalong jengjong Kan jong beryak berkwen Jok tak kajingen Jok tak kajingen Oh kajing jok don burong Ngin jok ya kaberten Nama trong ni nong kajing Ngin jong wilong wat lang Ngin yat hasurak kajing jong Batil puter kajan Kajing etong elang tali Nyak parjing wit barong Kajing ejing yak bilajong Nong siru ya barong Jok tak kajing Jok tak kajing Oh kajing jok don burong Ngin jong ya kaberten Kat siya bapai nong syun di siya Hajing yang di syurken Trong suốt những ngày xa khăn nghìn tuổi Những kinh thì nóng xuống lên Những thông tục nhà đã chính quyền nhân Anh bố đã chính sĩ xa Đã bực thế lớp căn xa kinh nhung Đang nhô xuống chính xa Jok tak kajing Jok tak kajing Oh kajing jok don burong Ngin jong ya kaberten Ita bajong ya kinong syun Jan ku palihon Hapeng akan trong pihangan Gerteng trong pinrasa Tinalor di lung kajing syai Donut hai lut ahu Ngin jong isip bai kajing dong Gerteng puji Jok tak kajing Jok tak kajing Oh kajing jok don burong Ngin jong ya kaberten Ngin roi beng yak khot balai Kat siya bapai nong syun di siya Hajing yang di syurken Trong suốt những ngày xa khăn nghìn tuổi Những tình thì nóng xuống lên Những phong phong gia Kajing quyền nhân Anh bố đã chính sĩ xa
Blain kurku nagam taga buram jo amen. Tuhan ega por nga sungab haban khot yaiwe na ki kun samla jong balang ni tai mes lawan shwa kharsa no ban punpuli na ga kitien ka jong blai bat ban bu ha ki jing duai. Shwa nginit lang play jing duai na puli ka tun ka ni na kitien ka jong play. Tanau Joshua ke kitab Joshua ke lanong ke beringkong ke rekod ke bakandai ke shti ke baar Timothy ke lanong ke baar ke rekod ke beringkong ke balai ke bakatsan ke andrio baar puar ke shti ke beringkong Timothy ke lanong ke basau ke rekod ke bahnyo pra bakatsan bat kumju na ke gospel Yohanes ke lanong ke bakandrio ke rekod ke balai pulai kintien ke baong ni hatu ngamshem la hukum yami tulong ubaklain bat ubashlur bha wat tieng lamni wat kyu namar utrai ublei jongmi udan ringkat bat mi kat shepa mi len mami namar kata kukhun jonga tupen klan yeladi hakajing ai ke bahu Kris Jisu mami namar kata tu sha shitom bat nga kum usipai bawha u Jisu Kris Henry tu pet yap no na kijing ko abrai kijing long samla bat tu be abrai ya ko hong ya kijing nget ya kijing iet ya kijing suk lembat kita ki bakhot kerpat ya utrai na kedonut bakhut Henry kentaj kita ki purus kam kai bathala bat babiet bat tu men pen million ya ladi sha kijing riublei namar kijing pen million ya kamet kamentoy tang khandiat Henry kata kajing riublei kampen mentoi shaki ki baro naba kadon kajing kular ya kajing kabamenta bat ya kata kaban sawan tu minat hakini ki tu IT lot yeladi haki bakata kajing roi jongmi kan yo pau habaro ngalakran yakini ki ru api bapinyo kajing suk hanga hakata kapurthei pinyo kajinjar Henry tu long slur phi ngangala job ya kata kaperthai blei isne bopuli tu ngi lang blei jing duai sesian part atrai ni wana khamachni ni ka janmiet ban aing wa atrai lai isne bandan rikat ban ngi hoi kum ki khon samla atrai baro shitayo atrai ngila ban yo ban rakhip yakani ka youth week atrai bat khamtam atrai wingila ban yo ban kiu hakani ka sngi atrai ka bakar pang atrai ka youth sandhi ru atrai hoi bingila ban pendap atrai ki book program ki bopher atrai na kijing isne kijing ba ka jongmi hi atrai ngila ban poi kumni ru atrai ni ka chiseng ka ba arsin ru atrai hoi klem kanu kijing wet kijing pan thot ru atrai ni ai ngo atrai mla ai ni ka bor ka met bakoi bakhya atrai ngila ban poi atrai kumni ka yeng ka jongmi ban yo atrai ban shakri lang yemi atrai hoi kum ka youth kumta ki khun samla atrai kaman shakri lang yami atrai hoi da kaching shir ham ba da kaching kemen atrai hakani ki poro atrai ngi wan ban phai shmi atrai man kerpat atrai mo min isne atrai man dan rekat bat ngi apring ni ki por ki singi banang ya ru atrai ho atrai ba kum ka thim ka ba kala ong atrai ngin long kita ki samla ki bashlur atrai hoi am tang kaching long kamet ka phal kaching long jing em jungi re kham tam kaching phlai ya khtian ka bkhoi ka jong mi shiki wei pat ki para samla ro atrai dan rekat ro atrai ban ngi atrai ring ni por atrai kani ka chaseng ka ba dang sa ro atrai ba kham tam atrai inong kran atrai iban sam ya ka khubor na khtian ka bkhoi ka jong mi Pensle mami atrai dum men siam khoj ujong me ho atrai binang la baka ke khubor ka I insam ro atrai kan long atrai ka bala persan men siam dum men siam ujong me atrai ho bangi ki ba yo sngu ro atrai kan long atrai ka chingbam ka ban te ka chinglong ching em jongi ka chinglong men siam ka jongi ho bingin ra ya ka ro atrai ki wei pat atrai ki para samla ki para shakri ki jong me atrai ho ai ki try ki ba ki bamla banwan ban ki uska yin chungmi le se ki dan hapreng ka jing pang ka jing shitam preng ka jing te chung ki kam ki jam ru atrai isne mo me ban dan rekat bat ki ru atrai dan rekat ru atrai ban ngi po kani ka po ka brang sa na du basdang du ko wai chung ka ru atrai to preng ni ki jing pat ki baret ki chungi ba ki pam re tu nang kai ngi kum nungin pan kat kum kamon ka chungmi thanks Christ ni pan ki ne baro amen
Tu blin kerku habing isngap bat sya skor ke jing pulian ke tien ke jong blai lem bat ke jing duai ke blabu hakmat jong ke ni kapor. Tu blin nang kerku ipi mes lawan shwa kharsa no khamtam ha ke jing syakri ke jong pi yalau jong kunrat. Sungo bhaban kerpat iwe naki dukhot jong ka kumdi balang itai Mr. Esma Telang in sapen kentang ke jing aingu ha ke ni kapor. Dengan pendem ke jing duai. Atrai boleh bok pa jing apa neng, ingai ngo eme, lasya ingi kotrai, badan nak yeng berkentang jome, ringkat, bagi kun samla jeng balang hapok jeng lam joki, ban syakri ban mane ban pendon buram ime, hakan sing kraw kentang jome, kam tam kasing bekarpang joki kun samla kotrai ke yut sandi, aingo eme ablay mulai lam ki kun samla. Lengba jangan ketiau barok kuwe. Haki program per gulalaan pendep kendan. Kam tam ikut rai. Ya. Kila yok penyalap ke kubur kecin im jame. Kendan bi ing duai ke jingker ku jame. Igi benta barok kila pendep ikut rai kam tam Ya ke jing syakri bagi kun samla gila ai kendan ai kila long gila syam sumbah kamat jame kendan. Kena kiu soi kamat ke isne jame kendan bi ing. Ngej kem kendan. Ki barok kil pendep ko try kalong desya ka bor ki kun samla kalong desya kana bi e bamen kurkhui ki hakjing syakri jing ko kanan kumno wa men sei ko try ite ki kun samla ki baslur ki kun samla ki banut ban yale ki bor jing jindom ki bor ni pathe ba ka try de shisha bas yeng ban sakhi nam tak jing shisha ba ka hok kana bi e hakini ki sngi ki baka hok shisha ko try kam don show ableng ngido doai men sei ban sei ki Joshua men sei ya ki Moses ko na bi ban yalam ta ka jing slor ko try ya ka jing syakri jong ki ban yalam mi ko ri jak ben ri ko na bi ha ka hok shisha ko kondan ableng ngido doai men sei ban yalam jong jing samla nado ki nong kit kam ko try kan men ko khui ki men ai bor ki kondat kum no bina la atrai ban trai sit hem ka kam jame bakin hala ban ai chi nam ta ban pen kraw ik borom jame lor ka trai ki syakri baro baki don mapendep kondat bi kersan bor yarap ki ko trai kondan kum no bina la ban ra elama gospel jame sa jerong bat kam sa jerong ablei hakan ka por ni dwai ro karpang nam ta syakri jame ora khnang pri jing ka por ko trai kondan ban sam ko bor Yut sandi pada jeng nak kapor kena bi dua blay ke jumpa selek jam jumpa sim khut jam ba ki ai barok ke bangin siok snow nak kapor ke try ken long jeng keren jam kena bi kan long di syak kena ban thau tmai ngi kan long syak jeng pan ramen sim ngi iwai kan kam tam ki khun samla ko try kena ban selek jumpa yau syakri jam do mesim khut jam kena bi Baiklah, saya kau try ban pla, ya kau bor berketin bim jam ablay hakan kapor ngiwan ra ikan ki ai ki beret ki belang sibantan jing kerku bekram la kerku bagi kam ki kiti jing ikan ran dua ablay ki jing pengentang jam ki lagi long ki beret bekraw kun ran bi ba men pengentang ban ku i kau try aswa ba ka balangkan pendon kam aswa ba jing samlakan pendon kam kan ran ki long tasya nam tam kraw ku rom jam snai kan ran ban rap ingi kau try pengen ban ai ki dono mesim ni kam tam ban syakri bat ban pendon marom me kan ran Long kat try kita dapat sak jangan jing syakri nak kapor. Ham tam ro ke jing syakri ki kon samla ki dan ban ai me kana ke jan me. Snai banyalam jing mesim bekut me ka try. Yang ablay ki jing duai jing to ba map ki pop jing na ba ka teng Jisu ngok demi pan kini baro. Amen. Toko mengelai asngo bahkan sedang biang sakawai ka jeng seng ka bakat tu sibet ka jan miet ka pon rebuji ngida kerpat pi ki para benget dalong ka bala nginyawan lang sya ni ka jeng syakri biang yo blay sa sisin pat kna makan long ka jeng sngai nangam ta jongi kum ki khun samla jong ka balang tingai ku blay ki asyo sa jeng seng samla ki bala lum ki jeng aingo ringkat ru bat I Mr. Esma Telang i bala penkentang ki jeng aingo agani ka por Dengan kapor ngin yo asngo no ya ka koya jong jing sing samla dengan kerpat aki bikin ai ka jing rai kerpang dengan kapor
Jing yai lenti, jing em kun sam la, kalong ba e, bajer wet shisha, berthai katan, rompong bashi por, haba jinget ka shom sinjor, kum tangin long, Kisam la bashlot, hapreng ki jing et, shaprang en yakur, hajing slow red, jing ya long kawe, yakabalang en long the way, tung en long shlor, ki kam jing shakri, wat ong nam lam, lay on lam lenti, hajing slow red, jing ya long kawe, yakabalang in long the way, jing em jongi, ublay on ya lam, in clan jinget, kat bangin dan jam, un ai kabur, has no si kuslay, daktin ublay, bajing duay, kum tangin long, kisam la bashlot, hapreng ki jing et, shaprang en yakur, hajing slow red, jing ya long kawe, yakabalang in long the way, tung in long shlor, ki kam jing shakri, wat ong nam nam, lay on lam lenti, hajing slow red, jing ya long kawe, yakabalang in long the way, katong jongi, ban poi shashiya, Jordan batre, lat kam lakam, damar ngidon, ublay ki kamba, nada utra nen yashanya, kum tangin long, kisam la bashlot, hapreng ki jing et, shaprang en yakur, hajing slow red, jing ya long kawe, yakabalang in long the way, tung in long shlor, ki kam jing shakri, wat ong nam nam, lay on lam lenti, hajing slow red, jing ya long kawe, yakabalang in long the way, yakabalang in long the way. Nga ai kublay yaki para samlai ki bala ai ko jingruai hagani kapor kabalong ru ka team song jong kani ka youth Sunday jong ka snem arhajar arpuar ai kublay ru ya ka bapla yalam ru ka jingruai menne ha kapor bengi sedang ka jing syakri ka jing ublay tu ublay nang karku ipi kumki para samla khamtam ha ka jing syakri ka jong pi nakamta ka kam ka jong kunran Dengan kapor ngin ya poina akawai pat ka benta kata bengin yo snow ya ka kubor na ka ktien ka jong blay ha ka ni kapor dengan kapor ngi don bat ngi ya i Reverend Donald Langsti pastor ngi priang snow bhai pi lingba jo ni ka sngi ka bapila pan ya don ringkat bat ngi bat ka jing seng samla ha ka ni ka balang presbyterian mauro nakaliang ka jing seng samla ngi priang snow bhai pi bat ngi dapru da ka jingkmen ha ka ba
ngiyo ba ya phi bane don bantaling kat bat ngi ha kani ka por khamtam e ka ba phin sa sam ya ka khubor leng ba ka tin ka jong blai kumba ka team jong kani ka youth sunday kani ka snem ka long ki samla kristan ki baslur ya ka bla pen song nong rim na ka kitab Joshua ka lanong ka baning kong ka dekhot ka bakhandai ti kum ka jingpen itu nom tai pastor Reverend Donald Langsti ilong hina ideiru nakaju ka presbytery kata ka Maulai presbytery na ka district Maulai bat kumju hangte ha ka balang ha yoring help te ngangit scam babon na preng jong pp itu e pastor ngangit scam ro lingba jong ka por habangin sa osngo ya ka khubor na ka tin ka jong play ublen kur khuingi we ha ka ka por te shuabi pastor in sa ai ka jingkren ha ka ka por ngin ya pen create dak to jingruai ka ba arspa prapun riu ka jingruai ka ba arspa prapun riu bat hadin ka ni ka jingruai nasung ba wan karpat ik pastoin sa shim ka banta ka jong e kin sawan labba jingkerku kumbalaku laru trai ayom syang pengat ken wanru ba unong penem un ai labba jingkerku ngiwan jing jao jing isnei la juman te yu labba ngi karpat ka jingruai ka ba arspa prapun riu Kensawan labba jingkerku kumbalaku lar utrai ayom song pengat kenwanru ba unong penem un ai labba jingkerku labba jingkerku giwan jing jao jing isnei la juman ti yu labba ngi kepan kensawan labba jingkerku mensim kibriban penem keleng rilumbat ritoru ai ba unslei umensim labba jingkerku ngiwan jing jao jing isnei la juman ti yu labba ngi kerpan kensawan labba jingkerku hangi tu tejur atrai lintangi trangban ngi waju labba jingkerku tu ai labba jingkerku ngiwan jing jao jing isnei la juman ti yu labba ngi kepan kensawan labba jingkerku atu ai mentangin man mentangi plabangi kedu mentayu jisungi wan labba jingkerku ngiwan jing jao jing isnei la juman ti yu labba ngi kepan
Chairman berpenyai ya kini kejeng syakri kejongi hai ni kapor ke peminta. Ku boleh sibun ya kejeng pediang sombah kejong pi. Bat kum juru kejeng pini itu kejong pi. Bat lemru ya kejeng kur kerdo ya ke bapi laai ha ni kapor ke peminta. Oh ngadap da kejeng sokeman ke bakrau ha ke penganyo banjang ha ke dikacaka ke bakentang penyedan kat lembat pi kamtam bat pi kum kejeseng samla hang ni hapo moro. Oh dadu Kisnam ke balen ngila depi de penbai lepai ke program bat mentang ke lapoi ke kapor ya ke bangade ban shim ha ke kapor ke peminta. Oh ningkong ngamla klam da ku belai ya ke program komiti jong ke jeseng samla ya ke bapi pilai event ban shania ha ki terpen ke batulat ke jonga ban sam ya ni ke kubor youth sende ha pedeng jong pi. Bat ngawa ai ku belai ru ya ki nongkit kam jong ke jeseng samla kebidan hari kapor buat kum juru dudu i pastor belong kum i handman jonga i teman besan ki belong kum ki kipa buat kum juru ki dekat komiti balang ki belong kum ki kipa buat ki handman ke jonga ha ke jeng syakri buat lemru ya pi ki long kimi ki long kipa ki kon samla shenrang buat kentai ki bela banya dan rengkat ha ke ni kapor ke peminta ngai ku belai ha ke kertan ke batyang e jong i juskus belong utara bu nong penim jongi kum bangitem baga tim naga mentau nu snem kilong ki samla kristan ki bashilur ya ke bala pensyong nung rem nau Joshua ke nang bandingkong dekot ke bakenda berhasya mengenya jakman tung le lang oblei ha ke jing tuai sesisian pan ngi wan bandam ban ai ngu ime atrai namata ni kapor ya ke bame atra mem shem le e no ha ke jing syakri ke jongi ya ke bame la yalam duduk ke bastang hadu ke ni kapor ke bamenta bangi aingo atrai namata ke jingkur ku ke bangiyo ling bang ke jing duai ling bang ke jing puli ke tin ke jong me bat ling baru ke jing rua ya ke balong sya ke bor ke jing kershan na ke ta ke jing em ke jongi bat kam tamru atrai hakum ke ni ka por ke bamta ngin se sngo ya ke kubor na ke tin ke jong me dan kat lam ru atrai bu syakri u jong me u bayang ha ke ni ka por bat yang ilang baro ke bawan sya ni ke jing syakri pengila atrai ban pintli ya ke jing mut ke jing perkat ke jongi kenang bagin yo diang ye ke ba ke jing bam ke ba kenjam sem kenang bagin yo atra ben penyedai ba ke jing em ke jongi kat bagin ng em ha ni ke sla jo ke ni ke perre ngi pan ke ni baro ha ke teng juskus belong utra bu unang penim jongi amen kumtu kumbang langsung tu abang ha ke ni ke por ba nakaliang jongka jeseng samla jongpi ki ha banyale satu English service ha ke por sau baje to kani ka poro nganum shim ya ka por ndai ngi nyepet nya ya bet ya ka ya ka ba ka tin ko jong play ka kran apreng jong ya ni ka por ba ngi step bro ba menem step pastor la de ban ai kindiat ha ke be day ba ko kubor ha ke be day ba kani ka team jong kani ka youth sunday ka mumtaw snem ki samla kristan ki bashilor bat kum taru ha ke ni ka por la la nganum na ka khamla man dan menem step at pi kada na pokala ka jong ka balang dan rengang iskam la dadai ke juru nginya pe biang sesisin pat ya kan ke bentan nak ke tin ke jong blai ke Joshua ke lingkong dekot ke bakendang bad habang ipek bang ipuli ke ni ke bentan nak ke tin ke jong blai ngila pan sungu tu syai ya ke ya ke ba ya ke nong rem jong ni ke tim nama tahu nu snem ya ke ba kum ke youth sendiri ke bo nak liang jong assembly bad ke habang ipuli ke ni ke tin ke jong blai ke itu ngi ba hadin ba ke jing yap ke jong Moses kalapoi ban hab hakaterpeng jong Joshua ban yalam ya ki khon Israel ban cross ya ka wa Jordan ban poi syata kari ya ka ba ublai ulak kular na ka bentar jongki kari ka badap da ka dot bat ka ngam bakade ka bentang ka bakrau bakan bentang ka ba bat kum ubri ulaman sngoto bakam nong ka basuk ya u ban yalam ya ki khon Israel ban ya ban jam sa silyang jong ka wa Jordan sa silyang sa kata jaka ya ka ba ublay ulakular na ka benta jongki barkum ubreu udan ke jingting udan ke jingkyu nama kalong ke lenti ya ka ba umpat juyat menu ha ka jing em ka jong barkum ta umtip ya ka ba u unsyam ha ka lenti ya barkum ta de hakum kata ka por lese ka penken mau na ka tiang ka jong blay bo blay ang tulong slur bo blay nya daran ka lembat u ha ka lenti ya ka jongki bat kani rong kalong ka benta na ka tiang ka jong blay ru ka keren ru yang ha bat yang ilang baro ha ka ni ka por ka benta
Namar manga bat mapiru ngi im hakan ni kasla jok ni kapertai. Bat habang ngi im hakan ni kasla jok ni kapertai ngiru ngi don haka jingyat lenti pilgrim ke jongi. Bangen poi syata kari ya ka bau blei ula pen kre na kamenta ke jongi wei pai wei. Bat haka lenti ya jongi kumbalong ki kon Israel. Ngi mat ya ke jing tinju, ngi mat ya ke jing bat ngi mat ru ya ke jing ele haka jing im ke jongi. Bat kum taru de na takadau ba ke assembly ru ka bu yani ka team ki samla kristan ki bashlor. Ba hapdeng ke jing ya lenti ke jongi. Ba hapdeng ke jing kendu ke jongi haka jing im jongi. Ba ka khot yangi bangin long ki bashlor ban mat ya kata ke jing ki bangla ban mat haka jing im ke jongi. Nama kapor samna sha kade kapor hapadeng ke jinglong khana bat ke jinglong rang ba ke long ru kapor ba ke jingmut ke jing parkhat kampat das kem ba nila ban ong ba ke jingmut jing parkhat jang bubun ke samla rang long ke badang lung bat ngi kwa ye ki ki batmai ke bangi I lagi jong ki khma ke jing bangi kwa ban mat ka long gumnu katei ka long gumnu bat kom ta ter bat dei namar bangim pat kem ba ke jingmut ke jongi ngi kwa ban pash tu ngi kwa ban le ke tu ba ke ngi kwa ban persyang ke batmai ha ke jing im ke jongi ba de hakum kini ke po usaitan uyo ban rung ha ke jing im jongi kum ki khon samla namar de ha ka por ba ke jingmut ke cempahat kadang lung ba de ka por ba ke jingmut ke cempahat kam ba jas kam ba bon na preng jong ki khon samla ki ngap ha ke jing pen shoy ki bon jan ba kata ke de ke jinglong jongi kum ki samla ba de na takadaw kum ong ngamane kani kalong ka team ka bai de ba kani ka por ka bamenta ba kata kalong ki samla ka stan ki bashlor ba kani ka ba crunch pangta ka ye thu ngi ba ngi long ki briu ki be de bandon ya ka jing shania how blai ki don ki briu habangi ong ki ka stan samla ki ka stan ki bashlor ladang ngimdan kanu ke jingele ladang ngimdan kanu ke jingya ke jing ka jing im jungi ngimla banyak ngim ngelese kan ka tim kanu mi kumne kumalong menta kan syo ki samla kristan dan re haba ong shlur ka mot ba ka keren hangi bakum ki samla ki mat ya kata ke jing ki mat ya kata ke jingele ha ke jing im ke jungi bat kum tang habangi pe ya ne ke bentan ke tin ko jong blai kham tam no Joshua ru Joshua umat ya kata ke jing kabanding kau umat kumnu ban jam sa silyang jong kawa jajan bat ban ya lamru ya ki khon Israel bat ba apat ka ba ap akmat ka jong u kalong ya ka ni ka shnong Jericho kalong ka shnong ka bla kier to wer bahai le de da ki kinro ki jong ka bat ka tin ka jong ble ka thu ngi bo ble u ong Joshua ba ya ka ni ka shnong ba ki nong shong shnong jong ka bat ya ki sim jong ka on ai ha ki ti ka jong me bat ka ka ba ble u thu how Joshua kalong kaba me mendan kam kolong men cross chikene ka wa Jordan haba me poi si silyang anda ma poi hajaka ha ka shnong Jericho ka kaba me mele kolong men tewer ye ka shnong sisien hadu nriu sngi bar ha ka sngi ka ba nyo men trawaya nyo sin bar ha ka ta ka ba nyo sin men sa put ye turai ba din ba put ye ka turai men sa partajam bar kata ka kenro kan sapara kata ka de ka ba ublei lakular na ka benta u Joshua ha ka bi de ba ka jing ele ha ka bon jam sa silyang jong ka wa Jordan bar kum taru kani ka bentaru ka tin ko jong bleiru ka kren yanga ba jeg pi ha ki ne ki por ba menta namar bangiru kum ki khon samlam ha bangi ya ha ka ni ka lenti jong ka jing im jungi namar nang ne shikmat ka long ka lenti ya ka ba ngim pa ju ya ha ka jing im ka jongi ngim tip ya ka ya ka bangi kendu ya ke ya ka bangi nin syam tenre ha bangi pet ya ke im lang sa lang ka jongi syariat ha bangi pet ya ke im lang sa lang jongi ngi I ba ka bor jo ka jingdum ka yo bor hado kata bat dina ta ka daw ngelaban ong kum balong ki khun Israel ha bagi jam sa silyang jong wa Jordan ki kendu ya ki kenro ki bakka ha ka lenti ya jong ki bakka ha ka lenti ya jong ki syabakin poi sa silyang wa Jordan bat para bangi bi iru kaniru kalong ke jingya lenti ke jonga bo jong pi ngiru ha ka jingya lenti ban poi sa ta ka ri ya ka ba ublei ulakular na ka benta jonga ba jongi lang baro ngimat ya ki kinro ha ka jing im ke jongi ngimat ki ni ki kinro ha ka jing im jongi pagka ktin ka jong ublei ka itu ngi
Dei bangi haban kerja sekadiang, dan ngi haban kerja sekamon. Henry ngi haban yale persya ya kini kinro. Badai nak tak daw para bangi bi hakum kini kapor kabamtaru. Bakum kisamla ke bangi im hagani kesla jogani kapertai. Ngi ma cisha kita kinro hag jing im ke jongi. Ngi nyepe ke kita kinro kin diat Kabi day bagi jing ya ke bangi kum kikon samla ngi ma hag jing im ke jongi ke bangi dang im hagani kesla jogani kapertai. Kabening kong ke bangi ngi ma kum kisamla kini ke substance abuse but alcoholism. Kita kadi ke jing ya ke bangi ngi hak im lang sa lang ke jongi. Ngim don kam ben pe shikri nong we. Ngim don kam ben pe kadi ke jala ke mamarjan. Hari ngi haban pe halaki jong ki yeng ki sem ke jongi. Nama bon na pedeng ki yeng ki sem ke jongi. Ngi shem bangi mat ya kum kini ke jing bon ki yeng kistan baki kimi ki kipa ki jauh umat nak benta ki khon ke jongki nama kim tip ke ke la we ke jongki habaki mat ke ngat hakini ki ke jimpuan kum ke kian ki drugs baki kinja hot ke bangi habangi kendu ya kum kita ki khon samla habangi kili ki bale ke ba phi le kum kini ki kaban kan babun hin na preng jongki kam de baki mat ke jing na ki mat ke nu Henry ke jing kwa ke jongki yang shi kwa man mat kolong kum no Henry kata ke jing mat suki ke penlong ki ba kan te marau ki ba kim la shu ban lai la ki kwa ban lai ko no kim la shu bat haba kim la shu ka poi sa ka thok poi sa ka thim poi sa shukor Por kapoi ru poru wat ban berngam ban penyap ane ban pendo no ya kemisiam jekwe tang ban yo ya bisa ban penhun ya kata ke jengkwa jong kamer ke joki kita ke de prabang bi ya singla ban ong ki kinro ke bakum ki khon samna ki man ha ke jing ya lenti ke jongki ke baan ke bangi i ha ki por ke bamta ki kinro ke bangi ngi ma kum ki khon samla ke long ke jing bom yo kam yo jam ke de unemployment ni ju i bagi khon samla kan dikijuk mamta kilong ke bastan ke basyempang kila dab ke jong puli ke papier ke jongki Andre anda kila wan na ke jong puli ke jongki kila poy ke negeri wi jongi lene dan ke puli ne ka hakan ke snong jongi ada anda lapas kila yo certificate jongki har bawat kam chumyo ya kata kam ya kabaki kiwan la kalong ha bide ke jong pas ke jongki bat kani kapenlong iki banwan ra ya ke jing sir banwan ra ya ke jing ting wan ra du ke jing long confidence ke jongki namar ba kat bagi dang up ya ke kam ke kertaru kalau dangya lalangya kisung thu ba sapoi ke por bagi selong over age but suki ba ada kata ke por ke dangya ka wan ra ru ya ke jing bam shanya shu ya le dia ba ka wan ru ya ke jing sko jing long bril kum ki kon samna ke jing sko jing penrem Bangalah ya aduk kat ni ngam sempat yo ikakam ngampak la ban yeng ila ke jong ki kejan ngampak la man kersian la ke jong ke yeng ke sem ki bar la kersian nga ke jong puli bar kum ta ter bar kani kawan ke insecurity kawan ra ha ke jing em ke jong ki bar kawan ra ya ke instability bar kum ta kum kini ngi i bon ni kon samla balat na gidi ki phai ke jing sneu ki phai ke di ki phai ke bam ki phai ke lai ki phai ke jing sneu jong ke porfai badan na pedeng jukir ki pahdu upor wat ban shim no ila ka jong ke jing em jong ki ke balai pat ki kanro ya ke bangi i hakini ki por ke baminta ya ke bakum ki khon samla ki man ha ke jing em ke jong ki bakata ka de ki klaban ong daga kitin ong ki ong ka social outlook ni em sha hakini ki por ke baminta ke juk jong ke benta ke juk jong ke social media ke ba ke internet ke long pedeng ha ke jing em ke jong ngi kum ki khon samla bat lingba ki Facebook lingba ki WhatsApp lingba ki Instagram lingba ki Twitter bat ki wi pa ki social media babon na pedeng jingi ha bangi page gitu ngi i ha pedeng ki khon samla ki sutenat bangin phong ya ki dur bulang ke jongi ha bangi page lingba ki Facebook habangi page lembagi WhatsApp lembagi Instagram ke jongi ngi phong ye ta ki durla leni ki mas ki bakka ye ke jing em jongi ngi post ye ki le sing la manong ki bolong fantasize ye ke ba chumde ke bolong shisha leni ke badai ke bade shisha ke bayutu ye ke jing em ke jongi henry ke ba sumudur ke leni ke su wanra ye ke badan ke ta ke jing thok ke syukur
habi de begini kidur ba don na pedang jungi ngipo si kidur bangi kwaru banyo bon ki followers bon ki like kenang de ki hajar kenang bangi lam pedi baik ke Facebook jangan ke bon followers baik ke Instagram jangan ke bon followers baik ke Twitter habang atai bon beri ki follow yang ba komta teter ngikwa banyo yak taka jing itu le ne recognition dan re ke bangi i hakini ki por namar banyo kata ngipong ni kidur ki batala ngipong ki masa ke jing em ke jongi but kani suki ka pen i ya ke jing long jongi kum ki kon samla hanre hapo babo na pedeng ki samla ki babo kum ki ni ki ki sungtu bahala de hi ki long ki batali bat ki long ke bawah namal ka don kata ka peer pressure pedeng jongi umde tang habede bag social media la ka long ha ki jan bagi pong la ka long ha ki juti bagi pong la ka long ha ki branded and non branded ki jan la ne ha ki long ki bai na ne long ki skuti bat kum ta ter kini ki kita ha bi de bagi ni ki por ke bamta bat kani ka kring hai ya ki samla bat ka ke bangi i ya ki jing song samla kini ki por bamta ka long ba lada wan ngila ban sim gon oksa lada wan ka African wave baru na pedang jungi ngile Afrika. Lada kawan ke European wave baru na pedang jungi ngilong European. Lada kawan ke American wave baru na pedang jungi ngile American. Kita ada ke bangi i hakini ki por mo cha. Ngilong kum kitu kisla dieng. Ki balayam ki balaham hakendo. Habagala ke be nasyaka diang syakamon baru na kita kisla ki her lut. Syakamon. Balada ka kala ke be na syakamuan syakadiang baru isla diang ke helu syakadiang ngi bo na pedang jungi ngi long gomta ngim don yala ka jong ka tenra ka jungi bat kani ke bangi i ha ka jing long jong ki kon samla ha kini ki por mamta bat kani ka kata ha kor kom riam kor kom bed kor kom bam bat kum juru habi de ba ka jing syakri be ka jungi ladar one African ngilale Afrika ladar one American wave ngilale American bat kum ta ter bat kani kakta haka culture jengi bakumo omane hakur kombam kur kombi bakur komriam bakur kombe mengi im sisa hakini ki por ke pementa kita para bangi bi lesing laman ong kita ki kenro ke bangi man haka jeng im ke jongi bat ka wi pat ke kenro ke bangi man ke jeng im jongi bakata kalong bangi i babon na pedeng ki khon samla ngima de kene bakata kalong ka mental health ke jongi habangi attend bon ki seminar habi de bi kon samla babon ke topik ki kran chapang ka mental health bat habangi wat bangi pej ye lungba ke jing tho ki thu yangi ba ka par hi barawai kamtam hapedeng ki samla kumba 8% na pedeng jongki ki mat e kum kini ke jing e ha ka jing em ke jongki ngi i de na ta daung i babon na pedeng jongki kon samla ki mat ye ki anxiety disorder ke jing long ting ke jing long sir ki baklem nong rem hon haka yeng jaka pa ba ngis ir ha ba yeng jaka ban le gidu ki kam ban interview ngis ir ban to exam ngis ir hande ki bri ki badan ki ne anxiety disorder kalong ba ha ba ki no kuno baklem nong rem ki dan ke jing ting ke jing sir ba kata ka ke pen i ya ka jing long mental health ke jong ki bat ngi i ba bon na pedeng samla ki long kum ta ki por mam ta ka wengi i ke jing long ka mood disturbance ke jongki shipang ki long conscious shipang ki long ki songosi shipang ki long low esteem bat kom ta ter bat ka wei pan ngi i bagi haki kon samla ki ni ki por mamta ka kenro nga banong ba ka de kata ka long ka mental health issue jongki ka long ka de ka eating disorder jongki dan da padeng jongki namar na ka stress namar ka kam namar ka jing ka jing e kapan long ki bakin yo ya kum kini ki eating disorder jaki ki bam hadu ka poi ka put ba ka kta ya ka hel ka jangki ka kta ya ka hel ka jaki hadu ka ta ba ka ban poi sa hospital dan na pedang jangki pat ka long too much conscious ya long ka jong ka hel jangki ki parkat plat ya ka BMI index jangki bakim treshu ban bam baki long ki ba ko hadu ka ta ki syak tangan bagi igi ko hadu ka ta bagani ruka kata ya ke jing long joki jadi kita prabangai bi ke jing ke bangi hakikun samla hakini ki pom ta ka wei pat ka mental disorder ka bangi ni ke por ka long ke bi dei ba ka long ka jing long suicidal behavior joki kon samla ibu ke bertemu ban penyap ya le de bagini shisha ki kita ya kor kom perkhan kor kom sngo kor kom le ba ka kta ru ya ke jing dei haki emlang salang jong Badai na takadaw para bangi biin habang mistep habang ishimi ke kubor ngiju i kini
jing thok ka kubor ki news ke bemi bagi bria ke badang arpos nam ke badang live post nam ke badang pasau post nam ki yo ya ke jing panghat atak baka jing kili kam balai kumne dan apa dan ki yo ya ka stroke dan apa dan ki yo ya ka suicide baki ni ke da menang ke mental health ke jong ki kon samla baka ta ke ki i kolong ki khmat ko kubor kolong ki khmat ha ke bede baki imlang sa lang ka jongi baki ki ta ngi i ha ki ni ki por bam tam ngi im shisha ha ni ke jok jong ka jing bon kam kalong ka por ya ke bangim dan por shu banya don shi yang shi sem ha ngi ha banya be shat ni ba chatai man pendap man pen biang ya la ka jong ki yeng ki sem jongi kamlang ba bakala dan re hapadeng kata ke jing bon kam jongi ke hectic life ke jongi bunsin ngi kilat lo ki ki bakin jaman sem ha ke jingi dei ke bakin jaman sem bat ble bat ngi kilat ru ngim dan por shu banya dwan shi yang shi sem ngim dan por shu ban puli ke tin ko jong ble ngim dan por shu banya selong bat kini ski ka penlong ngi ke jing bo teng ke jongi ka penlong ngi bangim la shu ban penya per ke ke babha bat ke ke basnio bat dei na ta ka dau para bangi bangi i hakini ki por ba mentam haba mi ko kot kubor ba bon ki brio ki mi na la ka jong ki shnong ka jong ki ban let chaklau namar ki omba ka jingwan asin ka jong trai kalajan dan na pedeng jong ki haban ye de no ye jing dan jing em jong ki tene bale ka mi kum kini ki namar bakim dan nong rim kat ki bo ong ki we la de dan lang ki banang ban keren ki banang ban pensyon ya bon pedeng ki joke ki la bot namar manala de hi ngim don shu la ka jong ka nong rim ki ngim la shu ban pen per ke ke babha bat ke ke basni bat habang idan kum kata ke mesim ngi ski kini ka penlong ngi bangin do no ya ka mensim jong ka jing etep lam ngim don shu ka jing etep lam i we bagadi kata pra bangi bi bangi i hakini ki por ke bambenta ban habang ngim dan shu ikamen sim jong jing tablam suki kani ka penlong ban penye seriam yelde ki penlong yelde bangin pen seriam yelde baki ki jong kani ka portai ban habang pen seriam yelde baki ki jong kani ka portai suki kani ka kata ya ka jinglong matla ka jungi ngim matla haki ki bakin jaman sim ban ngim la shu ban don ki jing tumu ki babha ha ka jing im ka jongi ngim la shu bandon ya ke jing tu ke ba ha ke jing em jing bat ke jing kali para bang bi ke ba mi ha ke ki por pamta kumnu ngin le bat de na ta ka daw para bang bi ba ka ni ka team balabu na kam taus nam ka khot ya nga ba de pi bangin long ki bashilor bangin long ki bashilor bangin la ban ya le ikini ki jing ke bangi mat ha ke jing em jungi ngila ban mat ikini ki kenro ha ke jing em jungi bat kani ka pen kan mau na ka tin ko jong balai ke ya thu ya kum kini ki jing ya ke bau im jehoshaphat ha we de ba kanong ba israel ke jong o ha ba ki nong shon ki wan ban ke so dong ya ke jerusalem sung thu kum im la ban ya le ya ki nong shon namar don ya ka bor bat kum ta ke bau ni im ule umde ya kaba usaran dan ya dia usong pleno ya kerdop Jerusalem ba kini ginong shun kinwan ka basuk ba kinwan rung bat kin le kat ka baman na ka benta ka jing em jongi ani ha ka jung mot cepat kat jongi no kur kom em hari nus em chimle amta hari khang ba ka ka ba ule ka long ba ule ha ule ha ka jing tuai ba ha ba ule ka jing tuai wong le able jongi ha to men bishar namang ngim dan bor banyale yo pat bakrao ubawan banyale yangi lemne ngimtip ayungen le hade ki khamat jungi kin long hame kata ka long ka jing tuai ka jong news em ba kata ru ka de long ka jing tuai ka jong nga ba jungi lang baro hakum ke ke por bamta ba pedeng ka jing ya lenti ka jungi hakan ka sla ka jong ka portai ka ka bakin don kam habangi mal ini ka jing ke jing tunju na saka dang bat na saka man kolong umde bangin ailat bagani ka partai ko nyo ban sinsya na ka jing jungi hade man yak lek khawlang bagani ka partai hade bangin yang hala ka jong ka nong rem ka jongi bat bangin phai ka khma ka jungi shoble bo blai unyo dan rengkat lem bat ngi bat ka ka ba so banya kolong ba bon na pedeng jungi ku pun ki kon samla walangi tep ya kani ka jing shisha na ka tin ka jong blai ka bakren yangi bangin ki long ki briu ki basilur ki briu ba de ban yang hala ka jong ka nong rem ka jungi banyale ini ki jing hari don na pedeng jungi ngilong kumunong nusim Belshazzar uba shanya hala ka jong ka bor ka jong o
habagi sim ki habagi nongshun ki wan ban ker khdop jong Babylon usim Darius news im Belshazzar uliak omno usania bakata kan ro Babylon kan la banyada ya nakata ka jing nakata ki nongshun ki bodan pok khdop ko jong wat kum ta ta kamit ki di ki bam ki le ya ki basnio but hakum kata ka po kami ka kti ko jong blai ko many tekel oparsen bala bishar me sham me melong buduna ban penwai no ba ka ka bangi hang ne ka long ba ka ba kut jong news em ka long ba ha kata kami he ba udo no ela ka jong ka men sim bagini ki nongshun ki yo ban rung shate shapo bat kum tam para pengi bi ba bon na preng jong ngilong ko bolong kum news em Belshazzar habangi ye kan ni ka jing ka badon hakman ka jongi bon na preng jong ngim sinyo ngi habangi ya shrum shineng ye ka jing phalo ke ka bor jo ka jing dum ka ba wan ban ka we na shka diang ba shabon bon na preng jong ngilong ni ngiyam ngi im ngi ya bangi le sobha bat ka ni ka purthai bat dena ta ka daw para bangi bi ka ni ka bentar ka khot yang ba de pi bangi di belong kumbalong unus im Jehoshaphat but abo im Jehoshaphat abo dam hakmat ka jong blai ke ke bangi iang ni kalong u blai ujupam ia ka jing duai ka jong uang no jing duai ka jing jubab ka jong blai uang wat shap tieng lem ne wat khau nama kathma kam long ka jong pi Henry ka je ka jong blai phim dan kam banjale ya ka ni kathma tu bo bai holiday tu yang bi thik bat khmi ya ka jing pen im ka jong utrai uni udi uju blai menen minta bat shabam jukut bat uni udi uju blai ubo ong ki khon Israel ba ka jing ya le kam dei ka jong pi hare ka jong blai bat kum taru ba ka jing ya le ka bangi ngi mat ha ka jing im ka jong im ka jing ka bangi kum ki khon samla ngi mat akum ki por ka bamta ka ma kam dei ta ka jing ya le ka jong pi hare ka jing ya le ka jong blai pa ka don kam nga ba de pi kelong ngi kloi ne bangin wan hakmat jong ban ya thulut yaki problems ke bangi mat ha ka jing im ka jong im banyak thulut iki ke bangi kendo ha ka jing im ka jong im ba de na ta ka daw ka badan kam nga ba de pi hakum ke ni ka por ba kum ki son samla ka long ha tong ik loi ne ban pha sho ble ken mau ha ba ble ule kinu ka kamba ukwa nga ba pi bangi de ben don ya ka jing ngat ka baskem ken mau you know wa ha ba ka penslei ye ni ko ha ka ni ka porthai ublai udon ya ka bor bo unshim ya unawa lamba ka family ka jung uban ras ka weipat Henry shim le amta Henry uong you know wa shna ya ka yeng leng harang ko balada unowa dan ya kata jengat jim la shna ya kata ka leng kum juru ngiken mau habo trajus ke sudan han ka slapor thai habo yeng hakmat ka lum jintem ya ka balabo ya u Lazarus ha shobun le ka kamba uong kita gibril nata jan uong to pentelun ya utau mau lada kita gibril kimdan ya kata kejengat utrajus kes jim nalele ya ka kamba ka jong o udan ya ka bor pada kowe ka kti utau mau laman telun henre uong to pentelun ya utau mau berapa kidan kata kejengat ki pentelun ya utau mau baru utrajus kes ukat ko Lazarus ulami Lazarus kumjuru habede bu Joshua ya ka ba ka nongrem jung ni ka tim ka keren lada Joshua dan ya kata kejengai lada ki khon Israel kim dan kata kejengai kim jim da ta wer ya ka Jericho hado nyosin ha ka sing ba nyo lada nga ba de pi lada ki ong to kita wer ka wi ka yeng ngin shut ta wer ngin nem le ha to ngin dan kata kejengai ba kata ka yeng kan kalon kanu na peng jungi ngila man le kata dan re habo blai hukum ki khon Israel ki don ya kata kejengai ban shut ta wer ba ka sing ba nyo nyosin ban tawir ban perta jam ban kata ke perta jam ka kero kan kelan kram lada kim dan kejengai ba kamta ke prabangai bi ngi hang ni ka por ka long ba kini ki kamde shapang ko bolong ka kero jerko kamde ka jingai lagi kon Israel ba ka shnong jerko dan re ka day ka jingai le ka jing highway day ba ka mensiam jaki hato ki don na ya ka teng jingai ka baskem usim Jehoshaphat
udan ya kata kejing ngai ka baskem wa ngam tep kumno bangan le hari ka khmat ka pha sheme hapdeng kejing ki babon baka ktin ko jong play ko ong da ke hajar ki wan wat tang uwe shim li phai bar kum taru hagi problems ko jongi ngila bandan bon ki problems kum ki khon samla ha kejing ya lenti ko jongi ni mat kejing ngi sko kumba tang manga marwe nga mat kum ki ni kejing ha kejing em ha bangi pe ki we ngi itang na shabar hari ngim tep ka ek ban shapo ngi shi ki yang man dalong balong maki dan ringim sung tu ke ek ki maki ru ki mat dan ringi sngo bayal dia tang manga marwe nga mat ini kejing ha kejing em jongi dan reken mau ya ka benta na ka ktin ko jong blai ba daki hajar ki wan wat tang uwe shim li phai wala daki problems ki babon kano la dangi shania hoblei ngi scam bakita ke jing ki nyai lai dot ngi la ban job baka ktin ko jong blei ka penkan mau yang nga ba de pi shim ong ba you know wa ship pen karya no shim ong yo Joshua menaya chu na po Jericho nama kadon ka konro ya na shawe men sapoi hi sipo syagri kanan kam chumdan ko wenti henre wong no dei banyale persya ikijinge berkum taru hagani kapor kuma ka thim ka kren bangya pedeng gi kijinge ba pedeng gi le ngindi belong gi priyo ki bashilur umde bangi shania haga bor de mangila banjob henre ngin shilur namar bu blai uya don ring kat lembat ngi ngan pengot ikani ka kani ko kubor hakani ka por lingba iwi jing tu khana bakata jing tu khana kade shaphang kawe ke jingja kabaja hakawe ke jing yap brio bada ka jing yap brio haden baladep tem ke shi julong gorukam bak ju wan ki khon samla ke ju shong man pin singan ya ta ka yeng ka bamat ya ka jing khlan no bar kum ta kum ki samla hapedeng kata ka jing shong kai ka jong ki kadon ka ja ka jing yakop bakata ka jing kop kalong menu basilur kilai batai kilai batai ngaham silur manga nama nga ale kata don boy ulang ongam ngaham silur manga ngale kata pada hari kata kejengnya keren kejuki kelami kawe kajeng mut apreng jengki bakata kelong menu na apreng jengi lada fi ong di basilur banut balitia halup jintem balitia tu kecekab latep inu brio sap jam dan re namar ba dan apreng ki samla pa bala keren pang kata kajeng nong so silur kejengki ong gumno wen apreng jengki wang nga ta silur nganut balitia halup jintem yang lada finu cisam ta fladi shop silur ki om to yang ngelet mi nang ni na ka ya brio ngelet cita silur jintem utau samlam undalami na ta wang ap sang ali sieng ali shim yakinep mangalitia halup jintem undala rung hiem kapa jung ukuli shemen le katamien memerai gini kejan wang em ngalitia halup jintem om belen dan kamalitia halup jintem em kadang kejing yakob monu basilur wang adi manga basilur hagani kasinong jongi umda monu basilur takadau ngan shim ni yakani kanap ngalitia halup jintem tukpa wang malatikena pe yo shulong kajing Yakob yo mamla man pendam tu ko em pa ngal petikena tong to jat me melik silum jintep nama shnong kondong ka kham jangan ka shnong ong nya ni ngan li senran le me uli senran le bagi polok jong kila pentikena bu undon han tahlum jintem kila pensiang yu ya ka jaka siang kila pentia ula ong pensiong yu ki polok jong hadin ka tu ka nepol kila sedang melik nyo ki ongin lik nyo namar ba kila de ka pol benlen ngin sawan la shaman stem tu pa ula shong bu kun lakili yang sisien tikna bah hameng menut mentia apolum jentem tau kun peni peni ke jeng sia wa nganut pa klade ya phiru len ja okay be ela jong pa pa kom tau to pa ulem nu la upe yu ta khung apen thang ya kesyarak upen bu alum jentem bu ong to kun ta kidai ke tia no tengah nyai no tau to kun urung hantam po nem to pa sedang banyai ban mi na ta jaka to khung na sngap ba ya jeng ya jong pa mas nyo sngo bom yo sngo shu ke jeng ya jong pa kawan ke jeng sir ho bodwa yang na ta ka bu tia bodwa pe chika diang wala pe chika mon wala pe chini ba chatai kawan ke jeng sir umno chu taman mi na ta ka jakaro ban li pha chila ka jong sno ma ka jeng sir kala poi ho pakum tau uye pe baro shmit da ka bo shu yang dalar sedang menriu siara sedang mensyai ngi namar ka jing that jong ka jing pe jong boro shmit ulayap yo thia no baru thia angta
te kumta hata ka step ukpa wan bad ko siu la jong kun mi yo thia bha bro shmet tau kun wang ni pa mas lej ma phi hi ngala yo thia bad de hado ni ka por ko ba pikir siu ma phi ngana shukan det to ko pa wang kumta ma kun tan re wang kham chim ya jangai ta kun na ka ni ka jaka ka ba phi thia tang na te rum ngashong ban ngai i phi ba phi yeng ba phi phai shakadiang shakamon but hadu an mestep pin satya no to khon la song thu mo khpa wi lut ya ka ya ka bo khon la le but kum ta wong ye ni ken tien a jin pa dang la tem ba phi don hajan ngan jin la thia so ba kam ta ru ai ha ka bi de ba ka jing em jong aw jong phi ru ni sngo ba ka jing ele ka jong ya ka ni ka pathe ni su tang mar ngi mar we te ni su long mar we ngi fai ka ni ka jing ele ka jing em jong ani ken mau bo blay uya dan wen kat lem bat ngi u kershan bor ngi bat kum ki kon samla ngin slong chlur bangin le bangin ben yale ban fai ye ki ka jing ki ba ki kindo ha ka jing em ka jong tu blay nagam ta ka buram jong amen. Ni aingu ublay bangla yo ya ka khubor ka bakordor shisha hakni ka por nget kala long ka jingkar khu nam ta jongi we kum ki para banget hakni ka por ya ka pastor ila pen kan mau ngi kum ki khun ki jong play what happening ki jing ki babun chat habingi em hakni ki sngi ki bamta re tang ka we la ong ba ngim dei ban yeng mar we ha ka jingale ka jongi ni dai ngi tep Bengi day bandan ni kata kajing shania how play in kerku ingi lingba kani kajing kubor ke ba pastor la wala makani kapor yes sisin pastor ni ai kublay api ha kani kapor ke ba pila ai kani ka kubor ka ba kodor tu blay nang kerku api blay nang kerku he kajing shakri ka jong pi la ka long hala ka jong ka balang ka district ka presbytery bat hadu ka sinod ru kumju ti pastor ni pha api ru da ka Jingkemen haba pin salit sila ka jong ka balang ru blay nang kerkui pi lem ru bat ka yeng ka sem ka jong pi blay ndor ringkat lambat pi te shwa bangin yo ka jing penwai no kani kapor na kaliang ka jing seng samla pastor ni don jing ai sngo bhai baret na kaliang ka jing seng samla polong ru kum kadak jong ka jing wan ne sim benta ka jong pi bat ka jing seng samla jong i hakni ka balang presbyterian mauro to kani ka por ngila poi ha ka wei pat ka benta bangin siop ban penwai no ni ka jing shakri ka jing yo blay tu blain kerku ye ki benta baro bangila yo ban pendep ha kani ka no phaisngi bat ha kani ka por khandiat aswa bangin penwai no ka jing shakri ka jing yo blay kani ka por na kaliang ka jing sing samla habang apet ha kani ka por bun ki para samla bang i ka dor khamat ka jong phi Tena kaliang kajungi kum kajing sing samla ngi da thrang bat ngi da kwa phi ba phinyai don bat ngi kajing sing samla ka bai julong na ka por sha ka por na ka teu sha ka wei pat ka teu ka ba ngi julong kajing sing samla ha ka por san baje tingi da karpat phi ki para samla ki ba don ha ka ni ka por ka ba menta o don na pdeng jong phi ka bam don kerteng balang hang ne ru ringi khot so bai phi ru ba phenya sno ktilang ringkat bat kajing sing samla jongi hang ne ka balang kanang bakan long kajing singan bat kajing kerku bat kajing yatei iwe kum ki khun kristan tingi da thrang bat ngi da sliang pi ki para samla hakani ka por ba phinwan sha kajing sing samla ka jongi ka bajulong man ka teu ha ka por san baje te tublin kerku ngi kajing shakri ka jongi ublei ning ba jong ni ka por ngai kublei yaki baro ina simentan ri agones I Miss Kerin nongrum inong elam jingrai Henry Wadzri bat kumjuru ya baro kublei dan benta hakani kajing shakri ka jongi ublei hakani ka por ingit skemu blei un kurkungi bat ai bengin mi nakani ka yeng ka jong blei ngin long shisha ki bla dap do man sim bukhu jong blei tingan ka por ngin ya penwai no kajing shakri ka jongi ublei dak to ka jingrai ka ban rius pa arhulai ka jingrai ka ban rius pa arhulai bat hadin jong ni ka jingrai semua bahaban kerpat iwe ne ki teman besan jongi teman besan PS kana yor
in sabu ke jing dwai but in sapulai ro ingi ke jing kerku penwai tu yeng samla utra yang i ukhot ngobha yeng no menta tu nget ka ktien jong u tu ke pen bana ka khubor jing pen em babha yaladi len ailut ban len namar ujisu nginya rwai bro lai tili gidkhot lembar ka to ka khoras ka jing rwai ka ban ruspa arulai Tuyeng samla utra yang iukhot ngobhayin no menta tunget kaktin jong u tu kipen bna kaku bojing pen emba mayala li ailut ban len namaru Jisu Syapran tungin angyan kakam utrai jongi in banya trei syapran tungin angyan hima jong uban penyar hapetei long slow wachepti mutra udon hajan kum sipai babangin tu nginom kenran lajeng ebun jangin shem badu jisungin snowskem yang iun ai bor hajing flod un kesan kajing peta bajul kawan nari bajai flod menta kagos bebanyala kijai benril Kidang apan yo kajing syaikiku Jing jenja baru tu yang ban yara Syapran tungin nangya Kakak utra jongi Hin mi banya tresya tungin angya hima jong uba penyar hapetei long slow wachepti mutra udon hajan kum sipai babangin tu nginom kenran lajeng engun jangin shem badu jisungin snowskem yang iun ai bor hajing flodun kesan kinong yadwe barok lajana semputra najing jodla Yakiban penpai yang join menta kahukum jong uban pendek kapai nongin yo on jing trei ka lawai syapran tungin angya jongi in mi banya tresya pran tungin angya hima jong uban penyar hapetei long slow wachepti mutra udon hajan kum
sipai babangin tu nginom kinran la jing ebun jan ngin shem badu jisu ngin snows kem yang iun ai bora jing tlodun keshan. Tong ni doai. Ublay bokpa jongi ubhabeneng. Kumne pat hagani ko por ngiwan ni gaban pau kmat ke khet ke jing snai ke jome kran. Aingu ye metrai nam ta ke jino rengkat ke jome lam ki khon samla jong ga balang. Hag jing rakhe ke jongki ye ke ni ke tayo ke bekerpang ke jongki. Nado ke basdang jong ni ke tayo ko trai. Mele alam mele betin melalui rengkat ki program ki beper. Bad hadu kene ke klip mat ke bamenta hakane ke sengi naru dang step ke balong ke sengi ke bakrau ke bakentang ke jongme ke sengi utrai ke bakerpang nak mtai khun samlaro lebing iyo ban syakri me bad kamtam iyo ban syashkor ik khubor ke bem nak ktien ke jongme gerkhu yakini ke baro ke bingalayo ko trai par kumjoro hakane ke por ngiliyo sngo ke khubor no syakri jongme kerku berson syap mame ikentien baro ki bengelayo ai bikin yo jaka ha kajing im kajing wem ki khon ki jome bat kerpang haki khon samla jong kabalang bakinang san bakinang roy ha kajing im kabakan jamin sim kajong ki bakin long shisha kita kilawai ke pernai nam ta ke buram ke jome padang mentala ke jong kabalang kerku yang i baro lang trai abangi dona ke yeng ke bakentang ke jome ai bingin mat ye ke jingker khu gi jong me sungo blai ke bangu jongi ma pi ki pop krengkang ki mesyam nemari kini baro ingo idam ngi pan ka teng ke jong turai bono penem e jongi para ke bawai no jong ni ke jimani ke jing sekri ke jong me ke jongi ye me au blai pelaj ngi ne ke por ke bekentang rengkat ke jingker khu ke beken sai ke jong me da ke ba ai ro ke jing ai ke badap yang badap kerhai ke jong turai bono penem e jongi Jesus Christ jingej ba ke bapla ke mamayan ke bandala ke jong blai ke pa ke bana bom jukot lem ke jes lok ke shaj bor ke jong thmai bor ke jong men sem ba ko kini ke jingker khu jong ki lai hoi blai ba em ba busisha kin shong rangkat ki khun samla jong ke balang baki kinang san kinang roy na ko ke por sui pan orang kar baki khun samla ki badon hakan ke ri ke be ke jongi par keleng setlak ke perthai nado menta shu ki bom jukot ro amen.